Ki nongñiah kali kamai lehkynrah sha Polo ki la pynpaw biang ka jingeh halor ka jingpynïaid shi lynti lane one way na Polo sha 4 Furlong. Kane ka jingphah ïaid shi lynti na Polo sha 4 Furlong ka la sdang naduh ka 6 tarik mynta u bnai Naiwieng. Kumba la pyntip ki bor pulit pynïaid kali, la ong ba kane ka dei tang ka jingpyrshang bad dei tang shipor ban peit ïa ka jingdheng kali. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Pynsuk Ïawroi, uba dei u General Secretary ka Synjuk Nongkamai Kali Sor bad Khapsor mynta ka 14 tarik u Naiwieng 2023, u la kyntu ïa ki bor ba dei khmih ba kin peit ïa kine ki jingeh ym tang jong ki nongñiah kali hynrei ki paidbah ruh kumjuh kiba shong kali. Ngi na ka liang jong ki nongñiah kali kamai, kiba kamai na lehkynrah, halor ba dei bad kane ka jingai no entry na 4 Furlong sha Polo, ngi la pynpaw sha kata ka jingeh ba ka jingbym ïoh shuh ban ïaid na 4 Furlong sha Polo. Namar kam dei eh ka jingeh tang ïa ki nongñiah kali, hynrei ka jingeh ïa ki passenger kumjuh. Namar kumba mynshuwa na 4 Furlong ha Polo kan shim por tang 1 minit ne 2 minit. Hynrei mynta ka jingpynkylla kaba ngi hap ïaid nangne na Municipal, ngi hap mih sha Polo Towers, hap ïaid na Polok, ka la kylla, te ka daw ka bam por ïa ngi bad ka bam por ïa ki nongleit nongwan ruh ba kin poi sha ka jaka jong ki. Khamtam eh namar kum ha kane ka jaka kaba ngi kamai, ngi bun ki leit shim dawai sha Lawmali, khamtam ki longkmie kiba armet. Mynta shu kata kane ka jingblock ki hap ban hiar na 4 Furlong, katno kan buh ka jingjynjar ki ban poi sha Polo. Te na ka liang jong ngi ki driver ngi sngew ba ki bor ba dei peit na SP Police Traffic ba kin pyrkhat arsien bad ngi kyrpad ruh ba kin pyllait noh ïa kane khnang ba ngi ki nongñiah kali ngin ïoh leit biang kumba leit mynshuwa bad kumjuh ruh ba ka jingsuk ïa ki nongleit nongwan ruh kan don. Naduh mynno la pyntreikam ïa kane ban ym shah shuh? Ïa kane la pyntreikam naduh 6 tarik. Kum ka jingmut ka jong ki ka long ba kin pyrshang shi taïew, hynrei hadien shi taïew ki la pyntreikam biang naduh mynhynnin ka sngi. Te ngi kum ki ba ïaid ñiah kali kamai ngi sngew ngi la ailad ïa kita ka shi taïew ka jingpyrshang jong ki. Hynrei ngi i ba kan sa treikam beit nangne shakhmat, te ka daw ngim banse ban pynpaw ïa ka jingpyrshah namar ka la ktah ïa ngi, la ktah ïa ki nongleit nongwan kiba shait wan nangne. Bad ka thie ka jingktah ïa ka thie ka no entry ka ban leit sha Polo kam dei eh tang ïa ki option lehkynrah, wat ki thaiñ Tynring ne ki thaiñ Diengpasoh ne ki thaiñ NEIGRIHMS, ki passenger ki la shem jynjar namar ba ha jaka ba kin wan nangne na 4 Furlong kim lah shuh ban wan shane, ki hap ïaid na Pynthor ban mih sha Polo. Te ki briew kiba hiar sha 4 Furlong lane kiba hiar sha Diphu la buh jingeh ïa ki. Namar bun ki kali kamai ki la ïaid na thaiñ Gold Field. Te kumta kumba kiwei ruh ki mad ka jingeh, na ka liang jong ngi ruh ngi mad lang kane ka jingeh. Te ngi ngeit ba na ka liang SP Traffic ba don burom jong ngi, ngi pyrkhat lem na ka bynta ka jong ngi ba ha kine lehse kum lashai lashai sngi pyllait noh kane ka no entry na 4 Furlong sha Polo. Ngi la leit ïakynduh hynrei ka jingpyni jong ki ka long beit ba ki bun kiba ïaroh ïa kane. Hynrei kum ban shu ong mo, kam lah ban ong ba kin shu pyrkhat tang kita ba ïaroh, hynrei ngi pyrkhat pat ïa ngi kiba pyndonkam ïa ka surok ba shu ïaid man ka sngi. Kam lah ban ong tang ba ka jingïaroh kita kiba ïaroh ki dei beit tang ki lehse kiba bym ïaid sha tu man ka sngi. Hynrei ngi kiba ïaid man ka sngi sngewthuh kam bha ïa ka jingjynjar kumno ban leit na katu ka lynti. Te da kaba burom ngi sa shisien nga sngew ba ngi kyrpad ïa ki ba la kumno kumno ruh dei ban pyllait noh. Khnang ba ka jingsuk ïa ngi ki nongñiah kali kiba kamai na sha kane ka thaiñ bad ki nongleit nongwan ruh kin ïoh ïa ka jingsuk. Ha kaba ïadei bad ka dor bai kali pat phi leh kumno namar sngewthuh ba ka ïaid kyllaiñ bha. Ka dor bai kali phi pynneh hajuh ne phi hap shim tam noh? Ïa ka dor ka bai kali ngim pat kren ïa ka dor ka bai kali namar ngi kwah shuwa ba la kumno kumno dei ban pyllait. Namar ngim kwah ban shim ka dor bai kali namar ba wat tang ha kine ki taïew ba ki la pyrshang ruh ïa ngi khlem kynkiu ïa ka dor bai kali. Ngi kwah shuwa ban pyrshang ban ïakren ban wad kino ki la ka lynti ba kin pyllait shuwa. Hynrei lada ngi sngewthuh ba lehse hadien ba bud kin pyllait te ïa kata nga trai ngi hap ban ïa peit. Hynrei ka jingkyrpad ka jong ngi ka dei ban pyllait. Namar i jaka ba ngin leit 10 minit mynta ngi hap leit da ki kynta. Kata i kawei eh kaba ka jingeh ngi. Ka daw kaba nyngkong eh ki ong ban pynkloi ïa ka block. Hynrei phin ong ban pynkloi ïa ka block, surok la rit pa kumno pynkloi. Kumta lehse kata ka jingpyrshang ki ban pynkloi surok katba kan ktah na pat ïa kiwei kam lah, ngim lah ban pdiang. Mo? Ban pynkloi ïa surok lehse kan ktah na ïa kata ka kamai kajih jong ngi, ngi ba im da kaba kamai ban pyndap ïa ïing ïa sem. Te ngim lah ban pdiang ïa kum kita ki daw de. Ngi kum na ka liang ka seng kmie, ka Synjuk ki nongïaid taxi sor Khapsor. Pat shisha ngi pynpaw ka jingsngewkhia haba ïa kane ka trial basis kaba kine ki na ka liang ka traffic branch ki la pynïaid naduh ka 6 tarik mynta u bnai. Ba ka jingpynïaid jong ki mynta ka la ïaid shi taïew tam. Te Ka jingthmu ka jong ka traffic branch ban pynïaid ïa kane ka trial basis ka long ba ban pynduna ïa ka congestion hangtei hapoh Polo. Hooid, ïa kata ym lah ban len. Ha Polo te ka duna kata ka traffic congestion. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba phin da phai sha shini thaiñ Polo Tower, namar ki kali nangta ym lah kren ïa i rangbah mynne mo, ïa i president jong ka Laitumkhrah. Te ki kali nangta na Sohfurlong la divert beit ban kiew shapoh Kangin Municipal. Bad ban pynïaid shapoh lyngba ka surok Polo Tower mo, ban mih sha Polo. Kato lei naduh mynno mynno ka surok ba la block pa. 3 baje shaneng phi dei ka surok ba la block pa. Te ki kali nangne la ñiad shuh shuh shato. Te nga sngew kam don jingmut kein ban pynkylluid tang ïa ka surok, tang ïa ka Polo, ban pynkhapngiah ïa kata shaneng ban pynkhap kam ïahap, ngam shu ïahap. Namar kane ka lynti, ngan ïathuh, ka lynti kaba long busy bha. Ka la connect bha shibun ki shnong. Mynta ka nangta New Shillong, kane ka na Nongmynsong, kumta ter ter ki ïaid nangne ki briew. Bad ka connect ruh phi peit bad sha hospital kumba kane ba kane. Sha Ganesh Das Hospital. Te mynta u nongpang ba shim ba Ganesh Das na Sohfurlong hap ban kiew lyngba ka Polo ban poi shatei te ha jaka ban ïoh slip la duh slip noh. Ha jaka ban ïoh ïa ka doktor nongkloi ruh, doktor la ïoh lah ban duh noh ruh. Kata ka dei ka jingeh te. Te ka jingkwah ka jong ngi na ka liang ka Synjuk ka long ba la kumno kumno dei ban pyllait noh tang ïa ki kali kamai. Tang ïa ki local taxi, ki public transport, mo, pyllait noh tang ïa ki local taxi ki. Ngi sa peit kai ki. Kumba phi la leh trial mynta shi taïew tam ban leh trial, ngi ruh ngi la shah, ngi la ïa lad. Bad shuwa leh trial sa shi taïew, leh trial sa shi taïew, pyllait noh tang ïa ki local taxi ba kin rung nangta. Peit kai ka long kumno mynta. Namar hap ban sngewthuh kai ba ki local taxi, ki public transport kiba ai ka jingshakri ki paidbah. Kane ka jingeh ka ktah ym tang ïa ki driver taxi. Ka ktah ïa ki paidbah ruh. Namar ki kali ba mih na Nongmynsong mynta ngan tip ki hap ïa la pynthor ban mih sha Polo. Te ki paidbah noh kiba sah kum ka dum sniong. Kine ki Sohfurlong ter ter kiba nang sha Polo mynta. Kumno kin ïoh kali shuh. Ta ka dei ka jingeh. Namar kine kiba mih na Laitumkhrah ruh ki noh lyngba kane ka NEEPCO mo. Ki noh ba ter ter ki mih shatei. Te kata ka dei ka jingeh ym tang ïa ki driver, ka jingeh ruh ki paidbah. Hynrei halor ka ong jong kine ka department ki ong ba ka kumno kiba bun ki shah ki shu ïahap ba dei mynta. Nga lah ban ong kiba bun lehse ki ïaid tang mynstep ha ka por trei, ki lah ban ïa kali shimet. Ïaid tang mynstep por trei, jan mih ka nongphaïing, ki lah ka biang tang ki khyllipmat jong ki, ki lah kin comment ba ka biang. Hynrei ka jingeh kaba ngi kham tip kham bha ngi dei ma ngi. Namar ma ngi ngi ïaid san trip, hynriew trip shi sngi, baroh shi sngi ngi kynduh ïa ka jingeh. Te kaba nyngkong ban phai shuwa ïa ka jingeh ka jong ngi. Ai ba kane ka trial kaba ki shim. Kan ym ka la suk khlem ïa ki paidbah lane ïa ki taxi driver. Hooid, ïa ka mah ban leh ïa ka ba ong mynne. Ïa ka shisha to kata na pynduh na Sohfurlong haduh Polo. Namar ka ai one way. Ka don ïa ka jingduna ka hei ka. Hynrei ki la phai bad sha ki mynta ba shaneng sha Polo Tower. Nga nang wanrah shuh ka jingduna. Bad pyn suki suki khon pep nangta la pynthor mar kali ki la pynthor mynta. Katu suki suki khon pep katu ka Sohra ïa ka jingduna. Shisha ka dei ban long balance baroh ki liang kein. Ka mut tang ba ka dei ka Polo, mut ka dei ka jaka kaba long mih, i pynthor ïa katu, ka jaka kaba long kyndong ki mat block, ki mat dep situ. Kumta kam lah ban long kein. Ka dei ban long balance baroh ki liang kein.